Ka jingkhublei kaba kyrpang ïa phi ha ka kyrteng U Trai jong ngi Jisu Khrist. Ka jingkhublei kaba kyrpang ka leit ruh sha ka Balang Sutla, kaba kynmaw ïa nga ban ai kane ka bynta ban ïa ïoh ban ïa shakri, ban ïoh ban shakri bad phi ka sibak baroh kawei ha kane ka janmiet. Ka khublei shi hajar nguh ïa phi ka Balang Sutla, phi kynmaw ïa nga. Hynrei toi nga shibun ki briew marba ki ong Pastor Smen marba nga ngam dei na ka biblical stream, ka specialized area jong nga dei ka Hinduism, ka field jong ka Vaishnavism. Te namar kata, kam dei hap than bad ka Balang Khristan. Te mynta pat ka long ba phi phah kren ïa nga ïa ka Balang Khristan, te ngan ym kren ha ka Sanskrit, te ngan pyrshang beit ban kren ha ka ktien Khasi kaba lah ba ïai. Wat la nga dei u nonghikai Sanskrit. Te ka jingkhublei ruh ïa phi ki para, ki don shibun ki para jong nga hangne shnong, ki hynmen, ki kha, ki man. Kane ka dei ka shnong i pa. Bad ka shnong i eh. Bad ka primary education ka jong nga ka sdang nangne. Bad U Blei u ïalam lynti nga la ka long ha kano kano ka dur. Ka dei lyngba jong kane ka shnong ka balang, ki kha ki man, ki hynmen ki para kiba don haduh kane ka khyllipmat kiba kyrshan ïa nga. Te ka subject khnang ba kan slem namar ba phi la ïathait, phi la ïajrem, namar ba naduh sngi Palei phi la ïawan, te kan ym kren slem. Te hynrei kat ba la kham heh ka rta, shu ïa bun ïa la kaei kaei kumne, ngan pyrshang beit. Smat ban kren tang ïa kaei kaba phi ka balang ka buh ïa kane ka subject. Ka subject kaba la buh hangne ban kren hapdeng jong ngi ha kane ka por ka long ka balang kaba ïaid lynti bad U Trai. Te ka mut ka la pynshong nongrim ïa ka na ka Jingrwai Sngewsynei, lynnong kaba 3, dkhot kaba 40. Kaba ong kumne, to ngin ïit, ngin tynjuh ïa la ki lynti bad ngin phai pat sha U Trai. Te ki para bangeit, ba shu pyrkhat malu mala ba peit ïa ka literal form jong kane ka sentence kaba thoh ha kane ka Jingrwai ka Jingisynei. Te bad kane ka subject kaba ka balang ka buh. Te sngew ba dang ba it's not very much kam shym da ïahap bha. Te dei ba ngi ïakynduh kum kine ki jait jingeh ha ka jingpule jong ngi. Ngi haba ngi pule, haba ngi ïakynduh jingeh, ngi pyrshang ban wad lynti ki lad kumno ban ïamir jingmut bad kaei kaba ki briew ki sngew ban leh kumta. Te ngi employ shibun ki methodologies. Te hangne ka methodology kaba nga sngew ïahap bha ka dei ka analogy kaba ngi tip kum ka method of comparison. Te hangne ka haba ngi shem ïa kane ka text, kane ka text ka kren shaphang ka jinglong sangsot jong ka nongbah Jerusalem. Hangto ha ka lynnong nyngkong, dkhot nyngkong ka ong kumne. Kumno ka shong uwei u briew te? Ka shong ka shnong kaba la ju dap da ki briew, balei pat mynta ka sah kumne? Te ka jingrwai ka long dei tang na kawei ka aspects. Ka don na ka social aspect, ka don na ka political, ka don na ka economics, ka don shibun ka aspects kane ka ha kane ka jingrwai, kane ka jing, ha kane ka kitab. Te ngin kren tang ïa kaba dei ba dei. Ngin kren kaba dei. Te namar kata kane ka dei kata ka jingrwai sngewsynei. Ha ka ktien Phareng ka ong ka Lamentation. Bad ha ka ktien Hebrew ki ong Aka. Te ka mut haba phi pule ïa ki kyntien Hebrew, ki don shibun ki similarities, ki jingïasyriem ha ka kyntien jong ki bad ka kyntien jong ngi ki Khasi Pnar. Te ba ong Aka, kata ka mut ba ngi haba ngi ïa noh mynsiem ki ong Aka. Ki jingpang noh. Te don shibun kiwei kiwei ki bynta kiba ngi sngewthuh ban pule, ban leh ïa ka comparative study lada don research scholar. Khamtam ha ka jingïadei bad ka niam ka rukom lane ka culture, ka riti. Te namar kata kane ka subject, ngan ïanujor ïa ka. Ngan ïanujor ïa kane ka Jerusalem kaba une u nongthoh u ïam na ka bynta jong ka bad ka balang, comparatively. Te namar kata, kane ka komiti balang, kane ka balang, ka balang Sutnga kaba buh ïa kane ka subject. Te nga ong tang kane kawei ka ktien, it's a brilliant attempt ba phi la, phi leh haduh katne, ba phi nud ban leh kumne. Te nga pyrshang katba lah. Namar ba ha ka kitab, ha kane ka por ne kam don balang phi. Te hynrei mynta pat phi ong ba ka balang kaba ïaid lynti bad U Trai. Te ngan sa pyrshang katba lah. Te namar kata kumta kane ka subject yn kren ïa ka tang na ka perspective jong ka jinglong jingman jong ka Jerusalem. Ngan ym kren ïa kaei, ngan ym kren shuh kaei ka balang, ka jinglong jong ka, ka balang kaba paw ne ka balang kaba ym paw, ka balang shityllup pyrthei, Universal Church, ka balang kum ka met U Khrist bad kiwei kiwei ki traditional dimension jong ka balang. Ngan ym kren shuh ïa kata. Namar ba ngi sngewthuh bha, khamtam ki pastor te ki sngewthuh bha ïa kata, ngin ym kren shuh ïa kata. Namar ngi ngiat ban sngap kata. Te ba kajuh shi kajuh ngi kren mynta. 130, 35 tylli ki snem. Te ngin hangne ngin kren beit thik ka balang na kane ka dur jong ka Jerusalem kaba une u nongthoh u ïam na ka bynta jong ka. Ka balang na ka perspective jong ka jingrwai, jong ka jingisynei. Te kane ka kitab ka jingrwai sngewsynei ka dei kata ka jingïam pait dohnud na ka bynta ka jingpynjot ïa ka Jerusalem ha u snem 586 BC. Ha ka Baibl jong kine ki Hebrew, jong kine ki Jiw, kaba ki khot, kawei na ki Baibl nga mut ban ong, kaba ki khot ka Ketubim. Te ka mut ka san tylli ki kotbah, ne ki ong ki five scroll. Te kine ki san tylli ki kotbah kiba don ha kane ka Ketubim, kine ki jingthoh ba kyrpang, kine ki don haduh kine ki sngi mynta. Lada phi shem kano kano ka reference kaba ong ki san tylli ki kotbah, kaba mut ïa kane ka kitab ka jingrwai sngewsynei ka dei kawei na kita ki san tylli. Bad kita ki san tylli ki dei ki kitab jong ka Ruth, kitab jong ka Esther, ki kitab jong Ecclesiastes, ka jingrwai u Solomon bad ka jingrwai sngewsynei. Te bad ïa kane ka kitab la thoh ïa ka da u Jeremiah. Kata ba ka dei ka tradition, te hangne namar ka dei ka jingïaseng, kam dei ka seminar. Ngim ïakren, ngim ïa debate ïa kane. Te kane la thoh ïa ka hadien shi snem lane ar snem, ong kita ki nongthoh riewstad jong ka Baibl. Kata ka mut hadien jong ka jingring mraw ïa kane ka Jerusalem bad ki briew jong ka. Te hangne ngin ïa peit khyndiat, kiei kita ki jingjia kiba pynlong ïa u Jeremiah ban ïam, ban rwai sngewsynei na ka bynta kane ka Jerusalem. Hangne ngin sngewthuh shai kdang lada ngi pule ïa ka history jong ka Jerusalem, khamtam ïa ka ri Judah baroh kawei. Ngi ïohi hangto ïa ka ri Judah la synshar ïa ka naduh u snem 606 BC, kata mut hadien jong u Khrist, shuwa u Khrist, da ka hima Babilon. Bad haduh u snem 586 snem kaba ka hima Judah ka la shah pynjot, ka jingpynjot kaba khatduh ha ka hima Babilon, ha ka jinghiar thiba jong u syiem Nebukhadnessar. Bad u syiem uba khatduh jong kane ka hima Judah ha kane ka por u dei u Sedekiah. U Sedekiah u dei tang u syiem uba la synshar ïa ka hima Judah katkum ka jingkwah jong ka sorkar Babilon. Kata ka mut, u dei tang u nongpynbiang ïa ka sorkar Babilon. Bad kaba ar, ka kam ka jong u ka long ban pynbiang, ban pynbit, ban phah lane pynpoi ïa ki khajna sha u syiem Babilon man la ka por kaba buh ïa ka bad ka dei ban poi thik katkum ba la dawa. Bad haba long kumne, haba don kane ka kam ha khmat kumne, te ha ka jingshisha ki donkam ïa ka jingtrei shitom, u syiem bad ka hima baroh kawei ki donkam ïa ka jingtrei shitom ban ïoh ban siew ïa kane ka khajna. Hynrei ym kumta. Ha ka jaka ba kin invest, ha ka jaka ba kin ïatrei shitom, kine ki shim pynban ïa ka khajna na ki briew jong ki. Ha ka jaka ba kin ïa kamai, ki shim pynban ïa ka khajna na ki khun, na ki rayot jong ka hima Judah. Bad namar kata, kine ki khun jong kane ka hima ki hap ban siew ïa ka khajna ïing, ki hap ban siew ïa ka khajna jong ki khyndew ki shyiap ki jong ki, ki hap ban shim, ki hap ban siew ïa ka khajna ïa kino kino ki bynta kiba ki don sha une u syiem Sedekiah. Bad namar kata, ka pisa kaba la lum ha kane ka jinglum jong ki, ki pynpoi ïa ka biang por sha kane ka sorkar Babilon. Bad namar kata la don mano mano bym ai ïa kane ka khajna. Lada kine ki khynnah kiba pule theology, phi pule ïa ka history ha kane ka por, phin ïohi ba la don kino kino ki bym pynpoi ïa kane ka khajna, kine ki hap ban shah ïa ka jingpynshitom. Bad haba long kumta, shibun na kiba duk ba suk ki phet noh na kane ka hima, ki phet rieh noh, ki phet jar jar. Bad ong ka history, kiba bun ki briew kiba duk ha kane ka por ki migrate sha kine ki ri kiba marjan jong ki. Bad ki kylla long ki nongshong shnong ha kiwei pat ki ri. Te kane ka long kaei kaei kaba ngim lah ban mutdur. Bad ka don namar kata ka jinglynñiar kaba jur na u paidbah bad ka jingïam kthang. Te u Jeremiah u ong kumne, kane ka dei ka elaka kaba khlaiñ, kane ka dei ka elaka kaba khlaiñ tam ha ka pyrthei. Balei mynta ka hap ban siew khajna sha kine ki nongwei? Ngim sngewbha peit kata. Bad lada kane ka jingai khajna ka jong ki ka duna, kata ka mut ka sorkar Babilon kan pynshitom ïa u nongsyiem Sedekiah. Kane ka dei ka jinglong ka jingman jong ka Jerusalem ha ka por ka jingsynshar jong u nongsyiem Sedekiah. Te katkum ka ktien ka jong U Blei, katkum ka jingkhmih lynti jong ki briew, ki syiem kiba synshar ïa ka hima Judah bad kiba shong ha ka khet ha Jerusalem, kin pynlong ïa ka Jerusalem kum kata ka symbol jong ka jingshisha. Bad ym dei tang kumta, ka Jerusalem la thoh ruh ïa ka ba kan long ka symbol na ka bynta ka security, ka jingshong shngaiñ ha ka jingim, ka jinglong jong u paidbah. Hynrei haba ngi peit pat ka Jerusalem kam dei shuh kumta. Hynrei ka dei pynban ka nonglute ïa ki khun ki kti jong ka. Bad namar kata ka don shibun kiei kiei hangne. Te ngin kren lyngkot lyngkot. Te to ngin peit ïa ka balang kaba mynta. Te ngan sdang kumne, ngan ong kumne. Mano ba ong? Ngan mut ban ong na ka balang, na ka perspective, na ka khmat, na ka lens jong kane ka kitab. Mano ba ong ba ka balang ha kine ki sngi kam donkam pisa? Haba donkam pisa, dei ban trei shitom, dei ban invest, bad dei ruh ban multiply ïa ka. Kata ka long biblical. Te namar ba U Trai, haba u pyni ïa ngi kumno ban leh mission, te ka mut um shym ai ïa kito ki briew hapoh Kana tang ïa kato ka waiñ ba kin biang kin bit tang mynta kato ka por. Hynrei u ai ruh shibun ba kin dap ha kiwei ki sngi. Peit ïa ka Nazareth Manifesto. Kaei ka balang? Bad haba U Trai u hikai ïa ngi kumno ban invest, ki artylli ki dohkha bad kito ki kpu khyndiat tylli, pynkha ïa ki shibun. Hynrei kaba eh ka long ba hangne ha kine ki sngi mynta, ki briew ki expect ïa kajuh ka miracle, ïa kajuh ka kam ba U Trai ha kato ka dur. Te hynrei nga ong kumne namar ba ngi long so literal, namar ba ka biblical literalism jong kine ki pastor mynta ka dominate ïa ka balang ha kine ki sngi, te ngi long literal. Ngim mon shuh ban invest ïa ka scientifically. Nga sngewthuh, phi sngewthuh ïa kaei kaba nga kren. Te namar kata don shibun kiba shu duwai sah khlem trei. Te namar kata nga shu ong ïa ki khun jong nga, nga ong lada phi kwah ban long briew man briew, te duwai. Lada phi duwai 5 minit, phi hap ban trei 25 minit ne double ïa kaba phi trei. Hynrei ka balang ha kine ki sngi mynta la sngewthuh ïa ka da kumwei. Te namar kata, na kane ka point of view, na kane ka perspective, ka balang ha ka jingïadei bad ki investment ka sah dien da ki spah tylli ki snem katba ka pyrthei ka la ïaid shakhmat. Namar kata I really don't agree with what you are doing. Te namar kata, kane ka dei ka kyntien, kane ka dei ka subject kaba ka balang ka la buh na ki khmat jong kane ka kitab Jingrwai Jingisynei. Te nga kynmaw haba ngi kren ha ki synod jong ngi bapher bapher shaphang ka kam trei mission. Ne ba ki associate ban leit ïatrei mission. Leit shatai sha Nepal. Te nga ha kata ka por nga nang trei shatai shapoh Mariaw. Te shisien nga ong, ngi hangtai ha Mariaw Presbytery ki don te phi ki paralok, ki ïing ki sem. Bad ki don ki nongpang nongshitom kiba ïap khlem da ïoh uwei u dawai paracetamol. Bad ha ka jingïadei bad ki skur kiba bun ki khun jong ngi kim ïoh lad ban leit skul. Te nga shait insult ïa ki rangbah. Te nga burom ïa kine ki rangbah kiba don. Te nga ong, ban ïa kaba phi leit shatai sha Nepal, leit shuwa bad ngi te hangtai. Namar ngi ngim don skul. Te i haba phi leit, i kumba phi donkam. Ngam shym mut ba ong ban ju leit mission shabar. Hynrei nga te ngan ïathuh ïa phi ka Balang Sutnga bad ïa phi ka synod hangne. Nga te shuwa ba ngan ai jingai ïa ki briew, nga pynbiang shuwa ïa ki khun. Ha kine ki snem, ha kine ki snem. Te ïoh ba phi shu, ïoh ba phi ong ba nga kren bria. U Trai haba wan, ngan quote ïa phi, ka don ka reference na ka Bible. Ngan quote ïa phi ha ka jingïadei bad kato ka Phoenician, ka briew, ka Greek, kaba wan ban kyrpad ïa U Trai ban pynkhiah ïa kato ka khun jong ka. Bad U Trai u ong openly, nga ngam shym wan te. Nga ngam shym wan na ka bynta jong phi, nga wan na ka bynta ki briew la jong. No, you read it carefully. Na phi ki pastor, wat ju buhrieh ïa ki jingshisha, ïa ki paidbah bym tip ïa. Te namar kata, kane ka long very serious ha kine ki sngi mynta. Lada phim consider ïa kane, te kane ka subject kan ym don ei, kan ym shu sngap ïa ka. Bad kan shu kut tang. Te kiba bun ki briew. Te namar ba ha kaba ngi shong hei ha shuki, haba ma ngi ngi kren kumne, kin sa contradict da ki kyntien kiba pher bapher. Te ngan ïathuh ïa phi ba ka jingshisha, ka jingshisha. Te ngi kiba kren ngin kren. Phi kiba don ha shuki te kren pynleh katba mon. Ka jingshisha. Te ha kine ki snem, khyndiat snem, ar snem shuwa, ngi hangtai hapoh Mawphlang Presbytery. Te ki seng ïa ka Crossing. Ngi seng ïa ka Crossing College, trai phi ïohsngew bha ïa kata. Te ka Presbytery ka phah thoh ïa nga ïa ka constitution jong ka Presbytery. Te nga pyrkhat shuwa ban thoh ïa ka constitution jong kane ka Crossing College. Nga ong ba, nga pyrkhat kumne, nga ong kane ka synod, kane ka assembly, ka don ha ka ki synod, ka don ha ka ki college, ka don ha ka ki school. Hynrei pat balei ïa ka duk kumne? Ta dei ka jingkylli. Phi don ki college, phi don ki school, na ba stad haduh mynta. Namar kane ka balang kaba invest te, kaba ïaid bad U Trai te. Te ha ka preamble, ha ka introduction jong kata ka constitution kaba nga shna, te nga pynkut kumne, ka administration bad ka finance ka ka dei ka jong ka Presbytery. Ka academic ka dei ka jong ka skul. Te lada kine ki pastor ki ïoh kem, kim ïoh kem. Te nga mut ban ong kumne. Khyndew ruh ka jong ngi. Ka khyndew ruh ka jong ngi. Ki infrastructure ka jong ngi. Ngi sdang ma ngi ka Presbytery. Hadien ba ngi la sdang, ngin ai ei ban kamai da kiwei pat khlem ïoh noh. Te nga ong ïa Presbytery, lada phi reject ïa kane kaba nga thok bad phi shim da kumwei pat, ta ka mut ba ka dei, it is a stupid idea. Te ki nongshun ki paidbah ki la shong shuki kata, hynrei ki shong shuki. Ki ong em, ïa kane ka kam kin ym lah ïa ka standing committee te phi. Ïa ka standing committee te, namar ba ki la ïa pynkhreh kumta, ki la ïa pynkhreh kumta, ki la weng noh ïa nga na kata ka committee kyrpang kumta, pynïaid ka Khalsing College kumba ka dei ban long. Te nga ong duhai. Lada phim invest, phim trei shitom bad phim pyndonkam ïa ka bor pyrkhat jong phi, phin dei tang kita kiba duk tam. Te namar kata nga sngewtynnat, nga sngew ïeit ïa ki khun jong ka balang ka jong ngi. Wat hapdeng jong ka jingbymlah ka jong ngi ki nongïalam, hynrei ngi pan kano kano phi ai phi. Te kane kam dei ban duh. Namar ba ka jingim ka jong ngi kum ka balang, kum ki nongshakri, ngi hap ban ai. Te kaba nga ong ïa ka Synod ka Lyngbai, katba ki briew ki dang ai te, invest. Kan wan ka por ba ki briew kin ym ai shuh, ngan ïathuh ïa phi. It is very clear. Te namar kata, katba phi dang don ka por, to sngewbha invest bad multiply ïa ka, khnang ba ka kam ka jong U Blei kan trei. Ïa kine ki sngi, namar ba kam da bha palat, namar ba dei ka subject kaba phi bud, namar ba kam bha ha kata ka dur ba kat shaba phi leit, ki jingïaseng kim don jingïaseng shuh. Kam don shuh ka jingshitrhem ïa ki jingïaseng jong ngi ha kine ki por mynta. Te namar kata, ha ki miet balang ngi don 10 ngut, 15 ngut. Ki pastor kim don shuh. Ki tymmen basan kim don shuh. Don tang chairman, secretary bad ki malu mala. Nga leit surprise visit ha ki balang ha sor na ka por sha ka por, namar ba nga thok jingthok. Te nga shem ba ka balang ka jong ngi, ka balang Presbyterian ka jong ngi, kam don shuh, ka don sa tang ka rngiew ka jong ka. Te ka rngiew ka jong ka ka dei tang ka jingwan jingïaseng shi baje shiteng. Te kata te ka kham long malu mala. Te ka long kumne, ka balang kaba khaïi bad ka balang kaba ïaid ryngkat bad U Blei ha ki bynta baroh, kane ka balang kan sa trei. Namar ba ka balang ka donkam ban im met bad mynsiem. Kata ka mut ban ong ba lada phi fail ïa ki ïing ki sem ki jong phi, phi fail ïa ka bneng. Da phi fail ïa ka economy jong phi, phi fail ïa ka bneng. Da phi fail ïa ka polity jong phi, phi fail ïa ka bneng. Phi fail ïa ka area jong ka jingim ka jong phi. In many aspects, you fail heaven. Wat mut ba phi ong ka don bypass. Ba leit sha don bypass. Phi hap ban ïaid kumne. Ka ïing ngim don bypass. Ngi pynheh ïa ki khun jong ngi kumba ka dei ban long. Ym don bypass. O, ngan kha ïa ki khun ngan ïeh. Te da nga wan biang to ki la heh. Kam ïaid kumne. Hangne ha ka por jong Sedekiah, ym dei tang ba u shim ïa kine ki khajna ban pynbiang ïa kane ka sorkar Babilon. Hynrei kaei kaba u leh kham sniew shuh shuh ka long ba ban pynsngewbha ïa ka sorkar Babilon. Haba kane ka sorkar ki briew jong ka ki wan bad phi ka jingai, ki ai ruh ïa kine ki jaka kiba bha, kiba bha, kiba donkam, kiba biang na ka bynta kane ka sorkar Babilon ban pynbiang, ban pynbeit ïa ki kam ki jam jong ka. Khamtam hapoh u pud u sam jong ka Jerusalem. Te ngin ïa peit khyndiat ïa kane ka balang ha ka jingïaleh bad ki khyndew ksiar. Te hangne, ïa kane nga la refer ha ka por kaba nga kren hangtai ha assembly, hangtai ha Nongjri. Bad shibun ki briew ki sngewsih ïa nga, te ngan pynkynmaw biang ïa phi. Kane kaba dei ïa ka jaka. To ngin ym ïaid sha ka history kaba ngim da tip thikna haduh katno. Ngin ym kynmaw, to ngin ïa klet ïa ka hima Jaintiapur. To ngin ïa klet ïa kane ka hima, ïa kane ka ri jong ngi kaba la pon bad pyntu. Ngin pyrkhat, ngin klet shiphang ïa kaei kumba phi dei ïa ki jaka hangtai ha Byrnihat bad ki jaka ba phi pynshong ïa ki nongwei hangtai hapoh sor. Te namar hangne ïoh don ki politician, tang shu pynkynmaw ïa ki. Te ka long ba kumne, ka long ba, te ngi namar ba hangne, namar ba phi ka Synod Sngi phi don ha une u pud u sam, ngan pynkynmaw biang ïa phi ba i pastor jong ngi u dei nangtai napoh, i moderator jong ngi u dei nangtai napoh Elaka Narpuh. Ha ki snem 1991, 92. Ka don ka jingïadei, ka don ka jingïathied ba shyrkhei bha ïa kita ki jaka, ki Mawromsong. Kita ki jaka. Te ki ïadei ïa kane ka jaka. 250, 280 shi square meter. Te haba nga peit ïa kata ka rukom long rukom man, te nga kynmaw ïa u pastor Basing Omoit. Nga lehkai ha jong i ha kata ka por, nga dang dei tang u pro pastor. Te nga ong, pastor, to kane ka dei ne em ha ka jingïadei bad ka riti ka dustur ka jong ngi, to ka dei ne em ba ki briew kin ïaleh kumta? Namar ba kam dei ha ka jingshisha ban leh kumta, lada ngi kheiñ ïa ka lawei jong ngi. Pastor Basing Omoit u ong, ïa ngin ïaleh. Te ha Thangskai ngi shong bad ki rangbah, lada phi don mynta bun ki la ïa kita ki briew. Te ki dang don hi ki dang ïa. Te ynda ngi ïakren, ngi ong ba la long kumno kumno. Na ka bynta ka burom ka jong U Blei, ym dei ban die ïa kane ka jaka shipruh. Namar ba ngin reserve ïa ka na ka bynta ka future jong ki khun ki kti jong ngi. Ki khun ki kti jong ngi ha kawei ka sngi kin sa long, kin sa stad bad kin sa lah ban pyndonkam ïa kine ki mar kiba U Blei u ai ïa ngi. Iwei i dang im mynta, la i don hangne ha Synod. Iwei ita i briew i ïeng na kyndong. Ïa ma kine ki pastor ki kwah pisa. Ai pisa noh ïa ki ba kin leit noh. Nga ong sumar ïa ka kti. Te last hearing, Pastor Dar i don hangne. Te Pastor Dar i thoh hangto ba ki ïa shah shoh last hearing ba ki kynmaw. Pastor Dar i sngewsynei te i ong peit seh kine ki briew ki shah shoh ha ri la jong kumne. Te nga ïa pastor nga jubab ha Facebook. Nga ong pastor, kane kam dei shuh ka ri jong ki, la dep dih. Te namar kata, kum ha kane ka por ka long critical, ka balang ka sngap jar. Hangno phi ki nongtrei balang, phi ïohi ïa ka lawei jong ka balang. Namar ka balang lada kam don ha ka khyndew kan jah noh. Lada kam don ha ka u pud u sam ba biang, kane ka balang kan ym long te. Ka balang ka donkam ïa kine kiei kiei baroh. Te namar kata ba kren ïa kine ki jingkren hangtai ha Nongjri nga kren. Kata ki ong nga, ha, pastor ym pai. Te nga ong to kren katba kren. Tang ba kito ki kali kiba phi thied, kan phi die ïa kito khyndew. Tang katno kin duh noh. Kato ka pisa kaba phi ïoh tang katno kan lut noh. Tang ba kynmaw ba U Trai u ong, kane ka khyndew nga ai ïa phi, nga ai duh ïa phi ba phin ym die ïa ka hangno hangno ruh. Bad namar mynta ki briew ki khaïi ïa kane ka khyndew bad ki khaïi ïa ka. Bad mynta ka jaitbynriew jong ngi ka tang, kam don khyndew shuh. Namar phi la die katai ka jaka, lada phim ïa die ïa ka. Khamtam phi ki briew kiba pynïaid ïa kita ki elaka Narpuh. Ngan ïathuh phi ryngkat bad phi ki minister kiba ai ki NOC ha ka jingïadei bad kata ka bynta. Ngan ïathuh phi lada phim leh kumto, ngin ym kyrduh bad ngin ym duh ja. Kan sa ïa baroh khoit kawei ka Meghalaya, phi tip ne em ïa kata? Kawei pat, kaei kaba pynmong ïa ka mynsiem ka jong ngi? Te ngi bad ka balang ngi her sha bneng. Ngi ïathuhkhana bad sha bneng. Te tang ba nga ong ïa phi, ka bneng ngim tip te ïa ka. To ïa bishar shuwa tang ïa kaba ngi tip, kaba ngi ïohi da ka jong ka khmat ka jong ngi. Bad to tip ka kamram jong ka balang. Ka balang ka dei ban leh aïu haba la thung ïa ka hangne ha sla khynrong. Kawei pat ka kam kaba sniew kaba ktah mat ïong ïa kane ka jaitbynriew Jiw ka long ka jinglyngkar ki khun, ki khun kynthei jong ki. Namar ba ki jingailad jong ka sorkar, khnang ba kin ïoh jingmyntoi. Ngin ïohi ba ki khun kynthei Israel, ki khun kynthei Israel haba kine ki nongwei ki wan, ne ki ïa tawah kti, ki tai ha Sukkoth. Ki tai ha ki auditorium kiba pher bapher. Ki tai ha ki jaka kiba ki sngewbha. Bad ïohsngew ïa ki sur ki jingthala ha ki ïing khlok mynmiet mynmiet, ong ka history. Te kaei ka pop kaba U Blei u sngewsih ha ka jingim jong ngi? Ka long ba phi ignore, ba phi ñiewbeiñ ïa kane kaba ngi ong ka plurality of existence. Khlem da respect ïa ka. Sa shisien nga ong, namar ba phi ignore, phi beiñ, bad phim ju mon ban pynlut ïa ka por ban pyrkhat, ban rit, ban puson ïa kane ka jingdon kiei kiei kiba U Blei u la buh ha pyrthei. Long so plural in nature. Long ki ong ka plurality of existence. Te namar kata haba long kumta, naduh ka por jong u Abraham haduh ka por jong u Isak, haduh ka por jong u Jakob, kine ki patriarch jong kane ka jaitbynriew, seng ïa kane ka jaitbynriew, ki pyrshah ïa ka jingshongkha khleh. Bad namar kata haba long kumne, te ngin ïohi pat hangne ha ri Khasi jong ngi. Hangne ha ri Khasi jong ngi namar ba ngim ïa poi pyrkhat, ngim ïa poi kynmaw ïa kane kiei kiei baroh khoit nangta. Ngi shem shitom bha mynta ban identify mano ba dei Khasi, mano ba dei Khasi. Te namar ba ka dur Nepali ruh ka don. Ka dur ki kharpoh jait ka don. Ka dur jong ki bun jait. It's a mixture of faces. Te namar kata, kane kan poi shano? Te namar kata nga shait ong kane ka dei ka subject jong ki kynthei. Te namar kane ka social setting jong ngi ka dei ka long, ka dei ka matrilineal setting. Te lada phi ong namar ba phi ba wan jingïaseng, te to sngewbha leh ïa kane. Namar ka ban im ïa kane ka jaitbynriew jong ngi, ki dei ma phi ki khun kynthei jong ngi. Bad ma phi kan shong ka jingim ka ïing ka sem ka jong ngi. Nga ong ïa ka khun kynthei jong nga. Ka khun kynthei jong nga u bhabriew, ka dei ruh ka doktor. Bad nga ong ïa ka, lada ynda pha trei kum ka doktor, phan wanrah da u doktor Bihari hangne. Kane ka ïing kaba nga shna, ngan shim u tyrnem. U ne u pa u hynmen jong ka u don hangne. Ngan shim u tyrnem, ngan pynpra u phong. Ha kita ki san snem, tam ne ki na khyndiat. Kawei na ki seng bhalang ka khot ïa nga ban kren. Ha kane ka dei bad ka District Council, ki pros bad ki con jong ka District Council. Te nga shu plan kumba ka dei ban kren. Te namar ba nga tip ruh te District Council. Te nga ha ka conclusion jong nga, nga ai kane ka remarks. Nga ong ba ka District Council kam da dei than ban pyrkhat kumno ban shna, ban thaw ïa ki aiñ kiba thymmai thymmai. Hynrei to ïa pyrshang, ka dei ka jingkyrpad jong nga. To ïa pyrshang ban leh katba lah ban lum ban lang. Khamtam ïa kine ki elements ba don ha kine ki rite of passage jong ka jaitbynriew jong ngi ba nga kum klet kata. Bad to phah ïa ki sha shalor na ka bynta ban ïoh ïa ka approval. Khnang ba kan skhem. Hynrei kata ka jingai remark jong nga, ka conclusion jong nga, ka long kaba dei 100%. Ka don da ki briew ki response. Long very rude, long very arrogant. Te nga shu ong te, kano kano ka aiñ kaba phi batai, it should be contextual. Wat pyrkhat ba phi dei ki ustad aiñ. Ngi ruh ngi stad. Te namar kata ki khun ki kti jong ngi mynta ki sakma. Ngi ki khun ki kti jong ngi ym don shuh ba teh ïa ki, ym don shuh ka aiñ. Bad ka balang kam shym leh ïa kane. Hynrei ha ki jaka ba kan leh ïa kane, ka adopt pynban shibun kiei kiei kiba ngim sngewthuh. Ka kane ki Indian Christian Marriage Act kaba ma phi practice. Te nga ïohi ba ki don ki synod kiba pdiang ïa ka section 6 jong ka. Bad phi ki khun samla, phi ki khun ïeit ri, bad haduh mynta phi rwai choir, phi ong ïa ka ri. To pule bha ïa ka, phin ïohi ka long kumne. Te bad haba nga kren hapoh synod la jong nga, nga ong ba kane ka section kaba phi pdiang, te mynta kam shym ktah, kam shym ktah tang ïano ïano, hynrei ka ktah lut baroh, hynrei ka pynbiang ïa phi. Namar ba ban protect ïa uto u pyrsa dkhar jong nga te, ban protect ïa uto u kynum dkhar jong nga te, hap ban leh kumne te. Phi wat duh sngew, phi da pyrkhat ba pyndonkam ïa ka bor pyrkhat haba nga kren kumta. Te namar kata, haba nga kren ïa kine kiei kiei baroh khoit, bun ki briew ki bym ïahap. Bad ka balang ka jong ngi ruh ka sngap jar. Bad ngan ïathuh ïa phi, lada ka riti ka jong ngi kan fail, ka balang ka jong ngi kan fail. Namar ba kino kino kiba pyrkhat ïa ka balang da kawei pat. Ong U Trai kumne, haba ki briew ki criticize, haba ki nongthoh, haba ki Pharisi, ki Sadusi, ki wad nia, ki wad dong ïa u ba une u wan ban pynkylla khongpong ïa kine ki aiñ, ïa kine ki riti, ïa kine ki dustur jong ngi. Hynrei U Trai u ong kynmaw, nga ngam shym wan ban pynduh pyndam, hynrei ban pynskhem. Lada une u juh U Trai u ong hangtai ha Jerusalem, nga khlem wan ban pynduh pyndam, ka jingwan ka jong nga hangne ka long ban pynskhem. Hangne ha synod jong ngi ruh ong ïa kajuh ka ktien, U Trai u wan ban pynskhem. Te namar kata, ki pastor khamtam, to ngin ïa pyrkhat bha ïa kane ka bynta. Kum ha kine ki por kiba long critical, kane ka por ba long critical. Te ym dei ba shu kren, kane ka por kaba syier ïa ka jaitbynriew. Phi tip em, ki bun ki forces kiba ïaleh ban pynduh ïa kane ka jaitbynriew. Te to phi, to nang, to pyrshang ban pule, to pyrshang ban sngewthuh, to pyrshang ban peit, Bad to pyrshang ban ïeit na ka liang ka seng parivar, kumno ka leh. Na ka liang jong ka niam Islam, kumno ka leh. Hato khim tip ïa kane man ka sngi ka don ka thma, ka don kata ka jingkhreh ban ïa thma ïa kane ka jaitbynriew jong ngi ha ki bynta kiba bun. Lada U Blei, lada phim sngap ïa kane ka ktien jong U Blei, U Blei un pynduh ïa ngi, un pynduh jait ïa ngi kum ka jaitbynriew. Te ngin ym kren shibun. Beit na ka niam, ka niam ha kane ka por jong u Sedekiah, kane ka long kata ka por kaba ki briew ki shem jingeh ha ka jingïadei ban adjust hapdeng kane kaba ki khot ka sacred bad ka secular. Ha ka jingshisha, ka niam jong ki Jiw kam don ka dichotomy, kam don ka jingpyrshah. Ka niam bad kaba dei ka niam. Namar kine ka met bad ka mynsiem, they are integral parts to each other. Kine ki dei ka niam, kine ki dei ka niam jong ki Jiw. Te namar kata, haba long kumne, haba long kumne, ki briew ki ïa la ngoh kumno ban leh ïa kane. Bad ynda kine ki, ynda u Syiem Sedekiah u la kren, u la consult bad kine ki lyngdoh ha ka temple ha Jerusalem. Bad ki ong kumno kane, ki ong kane ka dei kaba biang. Bad ki ong leh namar kata ban duwai na ka bynta u syiem, na ka bynta ka hima. Baroh kine ki lyngdoh ki la wan ban duwai na ka bynta u syiem Sedekiah bad ka hima bad ka jingsynshar ka jong u. Bad u Jeremiah u ïeng marwei, u ong em, kane ka dei kaba bakla. Namar kata u ong, ïa kane ka hima yn sa pynjot noh ïa ka. Bad kan sa long tang ka mraw ha khmat jong ka pyrthei. Te namar kata, haba long kumne, haba long kumne, ki set patok noh, ki set patok noh ïa u Jeremiah. Te khyndiat ha ka jingïadei bad kawei pat ka phang. Ha ka jinglong jong nga, ha ka jinglong jong nga kum u moderator jong ka Presbytery ha kine ki ar snem mynshuwa ha ka balang, ha ka Presbytery Mawphlang, nga pyrshang ban ktik ïa ki briew ha ka jingïadei bad kane ka bynta. Nga ong balei aïu ngin create ïa kane ka dichotomy, ïa kane ka jingïapher hapdeng ka met bad ka mynsiem. Namar ba lada ngam don ka met, kumno ka mynsiem kan im? Lada kam don ka mynsiem, kumno ka met kan im? Te kumta kine ki long so integral ha ka jingim ka jong ngi ki briew. Te namar kata nga ai jingmut ba nga ong ngin don da ka political wing. Bad hapoh Presbytery jong ngi mynta ngi don ka political wing kum ka channel ban ïalap ban pynsngewthuh ïa ki briew ba ka politics, lada phim sngewdonkam, lada phi sngewsih ba pyndonkam ïa ka politics, te ngin kren noh da Khasi, ngi ong ba ka jingsynshar ka dei kaba bha, kam dei kaba sniew. Te ïa kane ngin rah ïa ka khubor lyngba ka ktien ka jong U Blei. Naba sdang haba kut ka jong ka ktien ka jong U Blei ka kren ïa ka jingsynshar, ka jingkyrkhu. Namar kane ka dei ka kam ka jong U Blei. Te mynta ngi la sdang bad mynta ngi dang ïaid shakhmat ban leh ïa kata na ka bynta ban pynïar ïa ki hima ka jong U Blei. Jeremiah, haba u peit ïa ka jinglong ka jingman jong kane ka sorkar bad jong kane ka niam ha kane ka por, jong ka balang ha Jerusalem ha kane ka por, bad u ong U Blei un sa pynduh ïa kane ka nongbah ha kano kano ka sngi, ha kano kano ka por. Te kumta phi haba don ka problem, adjustment problem. Te namar kata teng teng ba ki paidbah ruh, wat lada ki force ki paidbah ruh, kim ïoh ïa kane ka pisa kaba biang. Bad ka sorkar nangtai napoh Babilon ka force ïa ki ban siew biang. Te ban lait na kane, Syiem Sedekiah u pyrshang ban ïateh long bad u syiem jong ka ri Egypt, Kyrteng u Hopra ha kane ka por. Bad mar ïa tip ïa kata, une u syiem jong ka Babilon u la wan hiar, u la wan sher rara ha khmat jong ka nongbah Jerusalem. U la khang ïa kata ka main gate. Bad um shym shah ïano ïano ban rung bad ban mih. Shi sngi ym pat lei lei. Ar sngi ym pat lei lei. Shi taïew la sdang ka jinglynñiar. Namar ka jingduna ka bam ka dih. Bad ha kaba khatduh ka don ka jinglynñiar ha Jerusalem. Bad u syiem Sedekiah ryngkat bad ki myntri jong u, na kawei ka liang u la pynpait, na kawei ka liang jong ka nongbah u la pynpait, u la kynroh, u la phet, u la pyrshang ban phet sha ki bynta, sha ki phang jong ka Jordan. Bad ynda u syiem u la tip, ynda u syiem Babilon u la tip, bad u la bet ïa u. Bad hangta u la kem ïa u, la tieng bishar ïa u ha khmat jong u syiem. Bad u la pynïap ïa ki khun, ïa arngut ki khun shynrang jong u ha khmat jong u. Bad u la khlaw lut ïa ki khmat jong u baroh artylli. Bad une u syiem u la ring mraw ïa u sha Babilon. Bad u ïap kum u syiem matlah hapoh phatok hangtai ha ri Babilon. Kaei kaba mut ban ong ba ka balang ka don ha ka ki khmat, lada kam peit bha kan matlah. Ka balang ka don ha ka ki kjat ban ïaid, lada kam ïaid bha kan soh dkop. Bad ka balang ka don ha ka ka bor pyrkhat, lada kam pyndonkam ïa ka bor pyrkhat jong ka, kane ka balang kan bieit. Te namar kata, phi ka Synod, phi phi don, phi ka Synod, phi phi don katne ki riewkhra. Ha Synod ki don ki riewkhra, ki don ki doktor, ki don ki officer kiba pher kiba pher, ki don shibun. Ki don resource ba. Namar kata nga khmih lynti ba kan ym don kano kano ka jingduna. Lada phi don ka jingduna ha ki khmat, ki don ki specialist. Don ki jingduna ha ki dak, ki don ki specialist. Ki don ki jingduna ha ka mynsiem, ki don ki specialist. Ngin khuslai aïu te? Hadien ba la ring mraw ïa kine ki briew sha Babilon, u Jeremiah u la ïaid ïa ka nongbah Jerusalem. U ïohi ïa ka jingjar jar, ïa ka jingkynjah. Bad u la ïam. Te ka subject ka ong kumne. Ka text kaba pynshong nongrim ïa kane ka subject ka ong kumne. To ngin ïeit, to ngin tynjuh ïa la ki kti, ïa la ka lynti, bad to ngin phai pat sha U Trai te. Bad namar kata ka sutnga, ka balang sutnga ka ong, ka balang kaba ïaid lynti bad U Trai. Te kane ka sentence ka long incomplete. Te bad ngan pynlong complete ïa ka, ngan ong kumne pat. Ka balang kaba ïaid ryngkat bad U Trai kan im. Ka balang kaba ïaid ryngkat bad U Trai kan survive. Kane ka dei ka subject kaba ka balang ka buh na ka bynta jong ngi lyngkot lyngkot, namar tang ban pynkynmaw ïa phi ka Synod ba ka balang kaba ïaid lynti bad U Trai kan im. Bad haba ong ban ïaid lynti bad U Trai, te ka mut ka balang inclusive. Kam dei ka balang exclusive. Ka don ha ka ha baroh ki phang. Kam dei tang kawei ka bynta. Ka don ha ka shibun bah ki bynta ban ïaid ha ka jingïadei ban pynïar ïa ki hima jong U Blei. Khublei shibun ïa ka balang sutnga namar kane ka subject kaba phi buh. Nga shu kren lyngkot ïa ka. Khublei shibun ïa phi ka Synod ba sngap ïa kane. To U Blei un kyrkhu ïa phi na ka bynta burom jong u.